Warga Patisi TV. Kabul, kamasin kabalas nakarpang kabakhamskem, kamstet, kamklan, batbaduna bam umpia. Kinailam jangko All Primary School Teachers Association hakar penyo tri urasaw arajar pausan kelia gendo yu Commissioner and Secretary jangkatanar Pulih Putih ke Sarkar Jilla Vijay Kumar Mantri bad IT ru yaki khat waitli kemat jengdawa. General Secretary ke APSTA Uba FC Shulai hak jeng karam kilat patai kubor lihat ho bakini kemat kikin thop yaki jeng pinmi hukum ke yim bisha Supreme Court ke babatha ikin hikai baladadan hak kam hikai school bakin pendap yaki teacher eligibility test ke jeng panjing pensha lo ke jeng thap kino hikai yaki pisa hak CPF ke jeng pinmi jangatanar Pulih Putih yaki jeng pinmana ban ompelo examen yaki khenna ki bapuli naduk ke kadan pre-primary hadu class 2 Kejing dawa ban pelat no ya kepisa DNS allowance ke basa pun rio person bat sab kundai person rengkan ba kejing genti ya kejing siu tulap ke balai person bat kiwe. Dia shua bangin yakren batu Commissioner Education Secretary Vijay Kumar Mantri nilayo ban bu ya ki khatwei teli ki point ki bangi yakren kabaningkong kate ka point ka bangi yakren ha katuka Supreme Court order ka bami ka sitrik jong September jong ni kesnem araja arpusan ka baong babaro kino ikai kide ban pas ya katet bat lada kitu ki bade hapos tang sak service hapos sansnem kim dan kam banile asu katet kecingkeli ka bangimi bat nibu mangi kwa manyo jingshai kumbanga lakren bat ngala penmiru kot kubon menshua ba ngalawan syapo Haryana ngalawan syah Assam bat speki state dem manuat bat ban tokit hak bajade bat kene katet kepala penmi dekat Supreme Court ban yi ba kiwei ki state kum ka Haryana ila pendep ya ka HTET nang tak Assam ki HTET bat kejing keli ka bami hang ni ka long ba hagini ki kindiat sni kami ki order na KSDSEO ki papan hak ka performat ke jongki ka badai baitang ya ki TET bat ya ki TET bat ki MSET kaca no kaset bat kani ka DEERT di nakaliang jongi ngila bu kajing pensyai bat ngila bu kajing doa mai gini ginong hikai ki papas je kaset kim dan kamsu banire tet nama kalami bat kalapau lupa hang tu di kalong kabasngu tenat ba commissioner ru la assure mai kani bat hang tu ye kemat jongi la phone ye gitu ki benta ki bade bo ban pha ban penbek ya kani ke benta ba kin adno sai ka to kaset bat ka DEERT ka bomot ka to district eligibility test kai ka bang aku aban pensyai hang ni kalong ba knowledge ki state bat ki state ki ong sisien ba ki la don ki eligibility test ki rata kamot ka de ka tet te hang ni su thu bakla ba ni ong ba kaset kan ha ban syaruat em kabar pat ka de ha ka to ba ong ban om pelong examen ye ki kena nadu pre class hadu class 2 ladan kit khat nangi ki ba la ong ba ngila khat ya ka jing ye kendu jong ki kemi pa pat ki babon ki kemi pa ki ong ba ngi kwa ba kan dei bandan i ka examen kenang ban assess ka jing mot jong commissioner hang ni pat kalong ba ngin chu ai ka tu ka daily assessment ya ki kena man la kasngi ba ki in page bat kin i bat kin assess hang tu Tenda ye jingkeli ke bami pat na iwe ni ki khat ki jongi kalong kumno ke ngila ban assess ya kini ki kena la tangi don tang iwe non kai bat arngut ki non kai ki kelas pat ki long nadu kelas 1 nadu pre class hadu kelas 5 kabomot hadu nyu keli ki kelas tendre komisioner ong kata ka syong haga jing start le redon pat belong ba katkum ka order pat ka bami bakino gino ki ba pelong ya ka examen written school actions will be taken. Tendre halot jong kani ka benta te kai ka ba lekren kalong ka order ka de ban mi hi
kenang ban pelong ban pen seluruh padi kita ikai le di haki head jong ki institution bakin nang haban board tela da mla ban le adu katarun rei tin sim man pe je assessment ke jong tu kena telor jong kani ke bentah ru ngi le syai kai deficit ke basakut na 70% bat ka 49% ya kani la assuringi ba ni lapan na po ka finance bat kanwan ban ni lapan iru i ba kitan katu kan ni ki SDSU ki balasiu wat di ka 46% ru de halot jong kani ila ong ba ni le ba kat bala ban penyo ya kini ke area jong kini kino kai ha ka por ka biang tingiru na kaliang jong ngim da kerki la ni ngim da bu ya kata ka deadline ban ong ni de ban yo kumta ngi de ban yo kumta de ka bai de bat kani ka bentaru ngi la ya menjur bat ngi ya pediang ka wei pat ka benta ka bade bat kani ka bangi tap ya kani ka CPF jongi hangte posted bank haga order ka bami ha November kalong babaro ka ki CPF jong kini kinong ikai pide ban le tap noi ki sipo ka lai mukra bank ha ka to ka account ka bakila ai ka mekhalia centralized mo provident funds tengi lali tap barokoi bat kalabun ma pisa mereka ai ka bangira menta sa commissioner kalong bahadu menta kini kinong kai kimpat yo ya ka personal ni individual account ka joki pada ka jo ka poru la risk dai wei noi kai ba po jilrod ba ong ba nadu ubna January ar usan hadu menta kani ka pisa CPF lani CPS kasabe ya ke school account tinna kata gadau kendan ke jingdu onong kabai halor jong kani benta ula phone sya kita ke badai bende bala ong ru ba kila form ya kabai committee bala clear the way officer bat kin sale bat kin spende pikini bat kin sepenmi ru ya ko order kabai dei bat kani ka benta ka ba kinong ikai school LP kibala tap ingani ke CPF how January kin sahab ban likap hakani ke juga account namar kan he ke interest kajing kwa kajungi ha ka ban tip yau ni number ka long baik namar ba nisngo ba gidu nong hakaliang jong ke interest te ka bayade pat bat kani ka make tip mo ba ngi ong bi hab ban submit ingani tingi yathu ban ngi kren ba kidan katu kan ni ki office SDSU ki bapan yang man la ubnai ti gani ga long ka bam la long riu la pen syai mau ong ba kani ga de dong long tang sisian ban pan namar bangin yo ban budget ban penrung iki ba dan ru ne git khat pat ki ba ong ba anda bangi la persang ban le gani ni syam ba kadan ke jing e khandiat namar ba kamrung da ba kamrung gum ni pat ni haban le asin lai sin den rei kai ka bu ong ba ni kren ru ya kani ka penta ka ba de sikit han nong kendong ba kam dan kan network kan nu na kani ka tai pro khai kai ka ba u commissioner u ong mentan ka long be ba na ka menta gitu ki school ki ba shem jing e amte so direct ya kini ki office makin khat ye gitu ki school ki ba shem jing e kin wan ra i documents ki joki bat ka office kan sebele na ka menta joki bat kani kan long ka chingirap ka ba biang pha you guys want the management one school account re hello jong kani wong kamdan ke ching penbor kamdan ke ching ayun re laki dan laki jong ki management laki jong ki school account kamdan ke ching pher tang batang ka we ka de banlong we you guys te ngi lai menjuri kata nomor ba ni dan gumba ong ma ta ka we ka chaka ka we ka compound ka dan ka school Presbyterian upper primary hakaway ka ke SSE ka kaway teban pelong kaway ka management bat kaway ka school account ni persya re ong yakata mlilay kidan la ka jong ka school account kidan la ka jong ka school management tang kaway kalong baki deban dan way you guys ban ngiru nilap diang bat menjur kini kaway pat ka pen kaway day kong bikonya pen kaway day bat ni BLO kebut leader mo bid level officer te gani pi ni haban wan ra namari ong kani kadai kawan ka office jong UDC te ngila chukerpat balakum no kit tho na education department bakin pelaj yangi kinong hikai school primary na gani ka kam BLO
namar kadau kalong bang ngimdei bangim tre ban lek ngimdei bangim tre ban yaram de kade ke jinghe krit ko problem ke jongi kalong ba piong ba kinong hikai bun sin kim hikai bun sin kim lek chei kadau kalong ba la dadan we nong hikai hanging haplik no kum ki BLO takamot kani ka school kam dan no hikai bat ki kena kilong klumara tu por ban ong bai bat ka jing kena bat kan su ong bai utau nong hikai uklem le hikai indri umpoi perkhat pat bau niu nong hikai uhab le ha ka BLO ka ba yadai pat kani ka NIOS kani ka dei ka wei ka ba kinong hikai mata kidan apdeng ki jing klumar kham tam le le kitu kinong hikai ki ba apon hadin jong arajar khat nyu te gani ka benta ngila sya ngila kren dai khmat yung fi media ngong bai daga basya namar ki babun kinong hikai la dang kren nang ni ka kot kubor kren fi ki media ki sim sting yu gani ka benta baraga bai dei ba gani ka benta ngamla ban ai ki gejeng batai namar balai ngakwa ban batai ha kitu kinong hikai ki bangat ya ka bakum gani khnang bakin wan shakijing yalang ngatrai pisu thu e kata lada ma phi pidan hangni sangut ini ibe bangan kren ka benta ini ibe phi ki sangut phim wan shu tengin sakot dekat jingyalang ka pakerpang ha ka bayadei bat kini gino hikai NIOS mongin sa pensyaya ki te ka bayadei bat kani ka register kini ki school tenre ong tang kitu ki school ki bampat register kin register bat lo ong rupa kidan kumbasan span repokli kini ki school tengin sapan ki list bat sans pasaw te ngin sayarap yu kini ki school ka ka bangin le nang bakin yo manyaram ngin sapan ka list jong kini ki school ban da association ngin salej ban kendu yu kini nakaliang jo hu ka long bai bangin tho sha ka DC office bangan pek ban pelaj ki nong ikai ni country kam balikan num tre ki mar ka Supreme Court order country kam tang nagabenta ki ban nang thung mo bat kitu ki bahadian bami gani ko order katulay tekan tre kambe ndre yangi kinong hikai ki baladan dai katan ka consideration ba ki baboni kinong hikai ki la pendep tela datan pat katu kat ni lagi ni kinong hikai ki bampat pendep ye katen dai ki belong to in service teachers ka ka jing ya kren ka jongi kalong ba kin ai ya kani ka tet exam ha kata kadur ban yarap ye kitu ki in service teachers bakin like bakin yo ka certificate bakin la pas ka tet hadin ngila ayo ay discussion paper ngila ya pulia ya ka but ngila awan ru lagi kalor jong ki proposal ngila awan ki queries for clarification ka bang ngila ay ngila submit sa department concern siya is Vijay Kumar Mantri ru ringin sim yo ay kanu ka jubab ti menta ka si habang iya kandu but ngila awan biang so ki few questions ay ki bangin sa share but piru but ngila ay he but ka ay ka jubab ka ba ila yo but bang yo na ka long ba iong bang iklam pat yatay ba halor ka MEG but nang ni siya kamat ki ong bangit sa puling ngin sa yatay ba but kin sa call ru yangi but ki ong shwa ban implement ru ya ka MEG ki ong ba kin call ya ka consultative meeting hapeng ki department ki jongki but nang taro kin sa khot ya ki association jongi prepare bangin ya consult shwa ba kin implement ya ka MEG kampat dan even isa ru tani ong ba iklam pat yatay ba halor ka MEG but iong ba ngiklam pat la ban ai ru ka jubab ka ba clear halor ka MEG but nang ni siya kaman yung kasadan ka consultative meeting ka ba in court yung iki association ru ban ya discuss but shwa ban implement ya kanu in shim ya karay jongi kung ki association Pin rius pa ya kaktin la jong pin dan kam ya kabakan kiyo kaktin kasi kaktin la jong ai kan roy kan pa hakajing ya kop ya lekai ya ki bajob kiyo ya ki medal ka kentien khasi ka dei takama ki don lajat ki takama gold medal kamut takama kser silver medal kamut takama rupa but bronze medal kamut takama mong dei rnong namar rnong kamut brass hakaktien pareng tudayakan mau kendit ho lapan mi dakapati CTV nakabenta ka jingmentoy upat ba